Kublai pi baro ki viewers kamtam e ya ki VPP fans. Te ngit scam ba dagani ka jingpentip lane dagani ka video kebangan sa pentip shipi kan long ka jingpentip bat ka jingpen sngutu kamtam e ya ngi babun balang nakabenta ka by election kabdei syapo ka Lok Sabha. Di nagaliang jong ka Voice of the People Party kala don ka jing tmu ban kala dep ru ban penmi ya kani ka got ban pentipai ba kata nadu ka artarik ubanai march hajar punriu mo kata menin ka sngi kila de ban penmi ya kani ka got ban yatu syai ki pai ba nagaliang jong ka Voice of the People Party kala bu bat kala don kajing tumu ban penyang no da I Dr. Batskem Marbo kum uwe na ki candidates jong ka party nakabenta ka election syaka Lok Sabha kaban salong hisyan kata na ka Shillong parliamentary seat di kani kadai halor kajing duno kaba sendet jong ka party ya UMP Badan Burom kata I Dr. Ricky Eje Sengkon dang hakini ki kendiat sengi baladem. Te nagliang jong ka Voice of the People Party kalabu ya kani ke jingtho bat kala palai baru ba nagliang jong ka party hi kala ibit bat kala don kata ka jing ya mir jingmut ban penyang no hakajaka jong I Dr. Ricky Eje Sengkon da I Dr. Batskem Marbo iba longru inong aikitin jong ka party hakini ki snem ki baladem. Te kumta ngakarpat syabaro ki pa nongsheng shnong jong kari kasi bat jaintia ki bahap hapo ka parliamentary seat Shillong parliamentary seat tingis kemba kani ke jingbu jong ka party ya ni candidate kata ya Dr. Batskem Marbo kalau bisa iru in long hitit Dr. Ricky wala ka jinglong umla bangka bor dua se ndrei nadu ka plas ko kardan nadu ndrei hakikam sino nui ba lalong sa bit dan shim ka chaka jong Dr. Ricky Eje Sengkon te kermen ba dagjing kershan jong ki pan nong shong shnong kumba pila kershan ya I Dr. Ricky Eje Sengkon kermen ru bahakne ke kenti hakne ke by election ya I Dr. Batskem ru kanlong hikumju ngin penjob dan burom ya I Dr. Batskem bat in satrei na kabenta kari hakaba I Dr. Ricky iladep mut iladep mang bat iladep plan lupa ya kijing don kam hapo ka state knang ba da kijing job jong I Dr. Batskem inla ban shimbujli ya kati ke jaka hakaba I Dr. Ricky iladep ban plan bat iladep ban bu ya kathong ban pej kamtam e ya kirit kiria kiduk pisuk kamtam e ban penkela ya la ke jong kari bat kecait penriu te hakapakut jong ka video ngad sudon tangkawi ke jingkli hatu nagliang jong pi ki paj nong shongshnong hidon mo ban ai jingmut halor kani ka kot kaba nakaliang jong ka Voice of the People Party kala pentipaj ba kala don ke jingjit ya I Dr. Batskem Marbo kum u candidate banjeng hakati ka by election na ka Shillong parliamentary constituency te sunguba ban bu ya comment jong pi te ai ka jing kershan bat ladap hidon kajing ai jingmut ru sumha ban bu yagi tai ki kentin ai jingmut jungpi ha ki comment box section knang ba upai nong shnong jong kari kasi ba jentia untip bat un sngotu halor ka nongrim ka ba kani ka party kan yang nakabenta banwanra ya ga jingkala banwanra ya ga jingbha hapo kari kasi barok away blay shibon